Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Hynne ka sngi ka 1 tarik u bnai Risaw 2018, ka South East Khasi Hills District Demand Forum, kaba long ka kynhun jong ki nongshong shnong ka thaiñ Sohra, ki la leit ïakynduh ïa u Myntri Rangbah ka jylla, u Conrad K Sangma, ban pynsngew bad dawa na u ban kyntiew kyrdan noh sa ïa ka Sohra Civil Subdivision sha ka kyrdan district. Ïa kane ka kynhun la ïalam da u Bah Alan Kharkongor ryngkat ki katto katne ki riew rangbah, ki longkmie bad ki samla jong ka dong bad ka thaiñ Sohra, ha kaba ki la aiti ruh da ka dorkhas jingdawa ha u Myntri Rangbah ka jylla, u Conrad K Sangma. Haba ïakren bad ki nongpathai khubor hadien kane ka jingïalang bad u Myntri Rangbah, u Bah Alan Kharkongor, u la ïathuh ba kane ka jingïakynduh ha kane ka sngi ka la long kaba seisoh, namar wat na ka liang u Conrad K Sangma ruh u la kubur ba ka Sohra ka la dei hok ban ïoh ïa la ka jong ka district kaba thymmai. Hynrei ka daw pat ka long ba ka sorkar mynta ka don hapdeng ka jingduna pisa. U Bah Alan Kharkongor u la ong ruh ba ka kynhun nangne shakhmat kan ym shong kli kti, hynrei kan ïai bud dien halor kane ka jingdawa. Ha ka jingïakynduh mynta u CM, ka liang u CM u ong ba ka dei kaei kaei kaba ngi hap ban ïa pyrkhat, ka sorkar hap ban shong ïa pyrkhat bha, bad ka dei ka demand kaba long genuine. Kata ka ong ka dei ka demand kaba long genuine. Hynrei u la pynpaw ruh na ka liang jong u ba ka don ka jingeh namar ba ka sorkar ka don hapdeng ka jingduh pisa. Da kaba u ong mynta, um ong ba um ai ka district lane ngim pyrkhat ka district. U ong ka don ka jingeh ba shipor, hynrei lada ngi lah ban weng ïa ka jingeh jong ka jingduna pisa, u ong ba ka district, ka demand ïa ka district ka Sohra ka dei ka issue kaba genuine. Te ngi sngewtynnat ban ïohsngew ïa kata ka ktien na u Myntri Rangbah jong ngi, bad ngi khmih lynti ba ha kawei ka sngi kane ka jingkhmih lynti jong ki nong Sohra baroh ban ïoh ïa ka district kaba thymmai kan shu long. Ka jingpan jong ngi ïa ka district kam dei kaba ngi shu pan kumto, hynrei ka dei ka jingpyrkhat bha jong baroh khoit ki riewpaidbah Sohra ba ka la donkam ïa ka district Sohra na ki daw bapher bapher. Kumba phi tip hi, ka jingwanrah ïa ka district ka wanrah barabor ïa ka jingïajat hapdeng ka jingsynshar bad ki paidbah. Te pyni ba ka Sohra mynta ka la ïar bha bad la sngewdonkam ban ïoh ïa ka administration kaba kham bha Sohra, ba ngi khmih lynti ban ïoh ïa ka lyngba ka jingwan ïa ka district. Te phin peit ïa ka Sohra mynta ruh ka la kiew bha ha kine ki khyndiat snem, khamtam ha kaba ïadei bad ka jingwan jong ka tourism Sohra. Ngi sngew ruh ba ka Sohra ka contribute sha ka state, sha ka jylla jong ngi. Mynta ki tourist kiba wan ruh ki la bun bha mynta. Te ngi sngew ba kane ka jaka Sohra kan sa ïar nangne shakhmat. Bad lada ngim shim khia ban wanrah ïa ka administration kaba kham bha, lehse kane ka development kaban wan ha Sohra ruh kan long unplanned, kan long kaba lyngkhrang. Te ka jingpan ïa ka district ym dei ba shu pan kumto ba ïa kwah kumto, hynrei ka la buh ruh ïa ka ba ka dei kaban wan ïarap ban wanrah ïa ka jingsynshar kaba bha, khamtam ba kan long kane ka jaka kaba la plan bha ha ki bynta bapher bapher. Khamtam ba ngin ym ïa babe hadien habud ba te kum Shillong mynta baroh baroh ngi kren shaphang shu ïa babe beit mo, ba kata kam biang, ba jakhlia kam biang, ka traffic kam biang. Ngi kwah ba kata ka jaka ba ka kiew nangne shakhmat kan kiew ha ka rukom kaba la pynwandur, kaba la saiñdur bha. Ba khnang ba hadien habud ngin ym babe. Phin peit ïa ka Sohra, katne ka khring, ym don ei ei, ym don Taj Mahal, ym don Great Wall of China, hynrei ka dei tang ka mariang kaba khring ki briew. Te lada ngi bakla, lada ngim plan bha, lehse ngin duh noh ïa ka USP jong ngi. Te ngi khmih lynti ba da ka jingwan jong ka district kaba thymmai, lehse ïa kine ki jingeh sa wei. Te ngi sngewtynnat, ngi haduh haduh ngi la ïoh ban ai memorandum. Bad sa shisien ngi da sngewhun ïa ka kyntien jong u Chief Minister ba u ong ba ka dei ka demand kaba long.